Ka Khasi Student Union mynta ka sngi ka 23 tarik u Jymmang 2023 ka la leit khynra ïa ki dukan bar jylla kiba don ha ki thaiñ Polo. Ha kane ka jingleit khynra ka KSU ka la lap ruh ba don ki dukan jong ki bar jylla kiba jaboh bha. Ni circle la wan jurip hangne hapoh Polo ïa kine ki dukan dairy sha. Namar ba ngi ju i barabor ba na kawei ka liang ba ngi kum ka seng ngi ju shim namar ba ngi ju i ba kim da sait khuid, kim da khuid naduh ki tiar, naduh ka bam, naduh kaei, hynrei ha kane ka sngi ngi la wan tiar, ngi wan peit, bad ngi la wan peit bad don haduh hynriew tylli ki dukan ngi la khang noh shuwa, ngi la pynsangeh noh shuwa ba pat long ban plie, ngi ban haduh ba ngi la ai jingthoh shuwa. Te da ki la dep kata ngi sa peit. Lada ngi te ngi nang ïa kyrteng hi. Kata la pat ni ha jingshisha ngi ong ba ngim donkam ïa ki briew ka sorkar. Hynrei ynda ngi la ïatyngkhuh pat ngi wan lang ta ki napoh municipal, napoh magistrate ki wan lang. Kaei kaba pynlyngngoh ïa ngi pat nga ong ba ynda la leh ma ngi ka sorkar ruh ka sa wan lang. Ka dei ba ngi sngewlyngngoh kein ba man ki issue ngi hap ban leh forward shuwa ma ngi. Ngi sdang ma ngi kine kiei baroh lyngba ka jingpynbeit ei. Hynrei kaba lyngngoh ka long ba hadien kiei ba ngi la leh, ba ngi la wan, ka wan ka Labour Department, ba ka wan ka Municipal Department. Hynrei ka jinglyngngoh ka long ba kumno kine ki poi beit tang ha ki por ba ngi poi, balei kim poi shuwa ïa ngi? Balei ngi hap ban pynkynmaw beit ma ngi ïa ka sorkar man ka por? Man ka por halor ka issue ba mynta sngi lei, ngi wan beit direct tang na bynta ka food safety. Katba ka labour ka don, ka municipal ka don, hynrei kata kaba donkam tam pat de ka food safety. Kita ki officials ki ong kim don, ki don sha Guwahati. Ka dei ban don kita ki, ba ki ong ba kata ka madam jong ki ka don sha Guwahati. Hynrei ka food safety ngam tharai ba ka ïaid tang da kata kawei ka madam ngai. Kaba ka pyni ruh ïa ka jinglong bym long capable jong kane ka food safety. Ba ka lah ban check ïa kito haduh ba ki submit tang ban rung ka jingsma ban da dei ki jaka jong ki Khasi jong ngi. Katno ki la shah khang, ki la shah khang tala. Ka sorkar ka check kaei kaei. Katba shatu ki shnong ki thaw kim ïa check, kim ïa peit. Tang kata hi kein kaba nga kwah ban pynpoi sha sorkar ba ïa kano kano ka kam kaba phi leh, leh shuwa ma phi. Wat ai ba ngi da wan ma ngi. Hap wan sa ki enforcement, hap wan sa kiei kiei. Pynjynjar haba ka dei ka kam jong phi. Wat ju shu shong kein. Mynne iwei na ki pulit ruh i ong baroh ki dei ban ïatrei lang, ym tang ki pulit ban shu ïeng ha surok ei. Ïaleh lang kein ïa kiei kiei ki kam ba dei ba phi dei ban leh ei. Namar ka jingisubmit jong kiti ki dukan haba wat iwei na i magistrate ba don hangne i pan por na ngi hynñiew sngi. Bad kum ka KSU ngin ym lah ban ai por ïa ki hynñiew sngi. Hynñiew sngi katno ngut ki briew ba lah ban ïoh pang na kiti ki dukan. Bad ngi la pan ïa ka rai jong i magistrate ba i dei ban khang ha kato. Bad ngi burom ruh ïa ka rai ba i lah ban khang ïa kiti ki dukan hangto bad ban ai ki notice ïa kiti ki dukan. Bad kine ki mynder ki dei ban sngewthuh ba ki dei ban wanrah ïa ka khuid ka suba ha kane ka ri ka jong ngi. Bad ym ban shu wan, ban shu die, ban shu leh ïa kiei kiei kiba ngi hap ba ki submit suda. Haduh ka dukan ba tang ban rung ruh ngi la ïashyrkhei. Ki don press kiba wan ban tuklar ïa kiei kiei kiba bun ïa. Tang kata hi.